Qu'est-ce que c'est? Bien. Bien, hein? Kembali semua di parlok borok hantam tu parlok rawan mentang wan rak biang sepia kene kuwi kan notis Khwai dok kha ka bes ba po Southwest Khas Hill District has Sakwang ka badai haka arpo drik mena banyo arjar arpo saw haka ba ka price bat ka bairung kolong ba bes ba nam tajong piki parlok ban wane simenta haka ne ka fishing competition ne ka jingiakop Khwai haka ba ka ne ka jingiakop Khwai khabam kolong ba biang nam tajong pi ban wan namar ba ka dot ket kolong tang saw spa tingga siru yang we Khwai Henry pinyo ya ka price ka baning kong Haduh hilak tengka pinyo cukum kan ne ka price kwa best ba Haduh kata-kata dan ngai pin sawan kenang ha kan ne ga siat puterek nak kamta kan ne ga jingiakop Khwai te mentangan puli cepia kan ne ka notice Khwai dok ka kam tam tu ki parlok rawan ki badon cakap han Southwest Khas Hill hi barok ka we sobha wan kenang sya kan ne ga jingiakop Khwai khabam balapan nyai de iba bai ne namar ba kan ne ka price bat ka bairung kolong ba piang ba ka bairung le tang sau spa tingka ka ba tat ba de ngasu tenat ba ya pi ki nok penjaj jong ka Southwest Khas Hill District ka bairung ka ba red ba sau spa tingka hari pi ai kat kan ne ka price ka ba he Haduh silak tingka di mentangan puli no ya kan notice Khwai dok ha sasngap baham endang ada puli ya kan notice Khwai dok ha then ngam sapen i ya kan jingthe dok ha kinok penjaj ha kan kapung hapo Sakwang di mentaru ngapen i hi henry sapej bah endal lakut ke cuman tim jonga sapej Haduh lakut ya kan jingthe dok ha jok kinok penjaj ha kan kapung ha Sakwang te yawan sya ka jing Khwai khabam balapan jai di ba bayane thongni balapan jai di ba bayane thongni kapung gadai kapung jong iba sweet kharjarin has Sakwang hasurok ba te katari kan te haka arpo drik na benyo arjar arpo saw bat ka potang Khwai kolong kendai bjim step Haduh ars teng dan mid te ka dot ket kolong tang saw spa tingka shiru yang we Khwai tiki price kilong kumne ka baning kong pinjo Haduh silak tingka ka ba ar life hojar ka ba life ship hojar ka ba saw san hajar ka ba san arajar bat ka ban riu khat san spa te da lor kini price ka ba he shaneng indon ru ki constellation ba bas ba Haduh ka showroom haka ba pinyo Haduh live totally marcia jar tingka de saw spa tingka ka bairung pinyo Haduh chi jar tingka ki constellation de ka don ka jingi nong ya pi de saw ha sawan baro live hoja o live totally ki chi jar tingka nak ta constellation price but price ba he chtai kam tam ya kan ka chilak angit pin saya yo be namar ba ka dot ket saw spa tingka pi don hi baro ka pisa saw spa tingka kam tam pi parlok baju sutrat ba ban lech jingiakop Khwai dok ka ba per te endi tiket lupa na duga kat kendai terik na banyo ajar pusau haka por ar daje janmit haka tega singa dan duga lok hidru kino penjajin sepentim haka tega singhi en ship jingto ya baro ki jaj dok ka ba mi na pung om sya ban sajing bam kan bom pate ka por Khwai dena lor ki dok harim en te mai piang art quintal haka chpodrik na banyo arjar ar pusau kini ki dok ka ki bladap te kini ki bang apa ni happy menta kan ka video kini ki dok ka bladap te ha kan ka pung tetapi pengkut enda ladap puli ngai kan ka notice yangit pin sawan bai hak te sngi endon ru kinong diwi diknyang hak te sngi tengin pin sawan kenang baro hak te sngi kam tam pi ki parlok rawan jong te tan ma korwa hi bro ka we kuble shibun Qu'est-ce que c'est? Bien. Bien, hein?